Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kynthei bar kilong tumi ki belong kinong seng kamla jong ban yeng hala ki jong ki jet lapin long yak women's market ha all saints hall IGP shillong naduk akan dai tu no pra arajar apusan bakan ga yo kan sakut no haga khat lai tu no pra arajar apusan haga ga yo bladi om tang ki jan be ki tia jong ki Kynthei ndai wat ki jan ba ki tia jong ki shinrang bat ki khenarit la kring bha yiki pat ba nong thit nong pet kham tam hakum ga ni ga por blapoi ga ayom lekmen Christmas mang kateng Nafisa marbenya they try jong kani kana ying hi kitchen ting ya shimbenta ha kani ka jakak bapelong man ubnai ka bapelong ya kani ka yo ya dia thit ting ade ka bapenya jong kabam ti hanging ya don man ubnai ti manta ni sedang duduk kendai hadu ka balong manta ka sini hadu kalai tering ting ya wer ya fi baro ki pajba mo ki bala ban ya shimbenta lang ki banyo penyerap yangi ha kani ka jing ya seng ka jongi ya kam ka jongi mo ka balong niyo na ka jing rap na pisyahi ya da piawan ti niyo ban khat soba ya pilang baro boleh sibun ka wait ka banyo yang snow tenat mo ya kani ka yo ka ba ka ji ai kani ka teng ka pelong ru yang bangin long kam long so tenat ba so shngai mo para Kynthei hangi ngi op netre ni kirang ba ki badan ru hangi mengi kap tak kisamla kalau lo jing rap ni sibun ti tam ka teng dengan ayo lupa ka bor mo bengin tre ti kan kom tahi ka yo ka biang lingba ka jing attention ki pajba kan ni ki claim eno hi yang ni ti ngi layo sibun ka jing rap na ki ti ka biang ka haduk mentah hoi kaya rap sibun namar beli kat ni ngila don kampak don yang bangin duna oi kajing mo kajing duna hangi antai ka don ben tang bolong ka kentiu pada kan kam don pada kan bangin hiar mo abang idon kan gayo ka bai stall hoi ka lokong da namar beli namar bakayo kaya ti ka bai stall ka bangin dan mantaru ngila pan penmi kalong nom tamo ti kadiling ba jong ka jing attention ki pai pa hi bengila ban penmi mo along nom ta ti kam don jing thut e kata ka bai stall kalong nom ta kerteng jong kan ka stall jong ka ka Lucretia crochet tigi thani kini barok khoi hang ni tingi ki very phi barok ki pai bahas ngabah banewan syakane ka women's market kadon hadu Saturday te saiwan pin sayo bon cai kitiar hang ni nadu ki sopti ki jan nata ki Christmas decoration barok khoi sayawan ma ay ram namar ba bon nangi bon bengi syong hayeng tamba kumni long gisong ngi triar tanayeng ngiyok pada kia platform man ligde gumne seni sisian sibnai teka sok ke gumne ban yo ban mande gumto ban batriar tanayeng ban mande gumto dala ngila singu like por tengila layo te kata ke platform man ligde kawe kalong ba ki customer ki lai thu ke nyangi ngiyo order ken buat ladang idon hayeng rungidang yo te bala poi hang ni tengi yo ni tan barok khoi kinadu ki sopti hadu ki toys ki sentiu ki bag barok khoi ji ngiat lut